Kani gadega Pati CCTV, bat fidang pek yaki kubor baman kasngi. Ki khat artali ki seng bhalang, hak je kan do lang hne kasngi ka khatwai tereng ujliu, hak ni kanong ba shilong. Kila dawa nak sarkar jala ban penmi no amar dor ya borok jai ban reu barjala, ki basang basa abe an hapo harijan koloni, ki bam dai satya ki nong tre jong shalom municipal board ne jong kino ki tanap sarkar. Hak joko por kini ki seng kila dawaru nak high level committee bakadai ban penmi no amar dor ya ketop kerteng jong ki jai ban reu harijan, ki badai shisha ki nong tre jong ka shalom municipal board. President ka New Trap Youth Council Usama Robert June Kharjarin habaya kran bakinong patai kubor ulong baki negi khat arseng kla shimru yakarai bandawa na ka sarkar jala bakan pia no wat ya ki kerteng jeng ki breu ki basyong basa hapo harijan koloni bat ya ki weipan ki basuan poi bat sa bi an hakani ka jaka uni unong yalam ka HYC ulong ru baki khat arseng kila ai por siteo ya ka sarkar bakan sedang penmi no ki breu ki bamdai ki nong trai ka Shalom Municipal Board haden bralum pura ki kerteng jeng ki breu ki basyong basa hapo harijan koloni hathem yo molong ni kong e kalong ba ni nak liang kun hun ni shema snu tenan ya ka jingmi haki katu ni ki kubor ya ka bala ai kerteng klumar ya tu jaka bahana ka di kita panjibilin nak liang jongi kat kum jing yo jing tip jongi katu ka di ka them khar motor ka di ka benta jong ka yodu om shemadan kanu ka kerteng officially bahkan di kita panjibilin tinggi kerpan ya borok ki perlok ki ba khot ya ka kum ka them motor lani ka sweeper koloni ringim dei bani ai kerteng sakano kono ka jep ngiu ya tu jaka wat ni trai jaka ki bari ke neutrep ru ngimpat salong ka di ka neutrep news kumlin ba ka bomi hap hai ru em ban ong ba ka di ta panjabilin namar ngamiu iba kita ki panjabilin kala de kita ki panjabi kala theddu ya ka tu jaka hadu banda ai kerteng ki ingin ngim sung ya hap ya kanu kono ka jing keren ba ka di panjabilin ba ka bahai bangin khot ba ka them motor la ne kita sweeper lin ke baladan hak tu jaka ni dawana sarkar me khliat ba kadi ban pen phia no wudwon kinu kidi kinong tri jong kam Shalom Municipal Board ki basyong hak tu jaka bat ki baar kolong kinu ki bomdei kinong tri jong Shalom Municipal Board ki bala susyong bian ani syong thap hak tu jaka ya kini ki ba susyong bian ani syong thap hak tu jaka dei ban wenno yaki mardor gidawa na kaliang ka sarkar baka dei ban penmi no wud yaki kerteng unu ba syong bian bat unu badi unong tre jong ka Shalom Municipal Board bat hadin kata dei ban sedang no ya ka jing be no lani ka eviction ya kini ki ba syong tham apo stayo kam dei ba ong ba be yaki po stayo henry dei ban sedang no ya ka proses lani ya kalenti ban be no yaki po stayo kemud ya ka proses of eviction ke di ban sedang hapo sitayo anda ladep penmi ya kani kerteng anda ladep pia ya kani kerteng menu ki de kinong trai juga Shalom Municipal Board bat menu ki ba de kinong bat menu ki bom de kinong trai ha ka bade bat kini ki takhar ki bade kinong trai jong Shalom Municipal Board ya mentang gidang up ya ka jing penbit penbiang jong ka high level committee hak beri buat kini henry kadawa kejing dawa juga borok ikra atli kan hud kan ei kumju kolong ba dei ban be ya borok itu ki breu kita khar ki basyong tu po them yo molong klem da ken la ki nong tre la ne ki nong bom tre henry ye ki bom be ki nong tre di ban be no wud henry ye ki itu ki ba tre ki basa tu pat kumba sarkar kala konstitu ya ka high level committee ini up hadu mutangi dang ya up ha ka high level committee thì ni nak liang jongi ru ngin hakidi sngi gin salik ya kendu ya ki borsnong ki bapik ya tu jaka ngin kendu yos imlim ya ki HDC bot kumju ru high level committee ya ba ngin keli ngin budin ya ki ki kam ki ba ki lale bat ngin nang ai jumut su ya ki hang ni sakhman ya kumno ki di banle ya tu ga jaka habri ber tu ni dawaru nak liang jongka ki HDC kumbang yo jintip bat kumba PUE ba ki babun ba ki dakarang tu ki seng ye ki kam khai jongki da ka ba ki ai kudam yu tu jaka syong ki jongki da ka ba ki di ki jingdi lai project lai kurkom na du ka jingdi ye ki marbam mardi surok da ba di jur je bat kum ba ki wi dukan ya ka ba ki HDC kadi ban kondok no ya ka checking laki dan terding like sendam gitu ki beri ki bosyong tu ki jaka
Abling la yo jingtip ba bun ba ki dakhar ki basyong hang tu ka jaka ki bu ki kudam ki bu ki dukan ba kumta ter klem ga yo jingbet jo ka diskonsil ti kumta ka diskonsil ka di ban thokit urut ya kan kam ba e tu jaka la ni ki dukan la ni ti ginong syong di madam ki bomdan ya trading license ka diskonsil ni sing ban ong ba ki di ban khang kadep no ya ki wut kumbang UI ki kot khubor khamtam hapo ki kot khubor pharing ba kini ki briu hadu menta ki kam melodi ba ki de ki nong song snong jong lane ki penlong ya tu ka jaka kum kita ka harijan pansayat komiti kumba pitip ba hapo jong kesik sedul light nakador barsnong om judan kanu pansayat ni ki por ki beladep ngila dawa ban penduk lut ya borok kini ki pansayat ki badon hakini ki jaka ka bas kulung ngok kolong bakum neu kini ki briu budu mata ki kam melodi bakide kita ki headman kita ki secretary jong ki pansayat na ki obor ban sena kita ki pansayat kumtangi dawa mabdor ka diskonsil bakumbangi la komplain ki por ki bladep kam don kamsu bangidang komplain kadi ben sim somo tu persya kini ki briu ki bakam ki headman ki secretary jong kata ka pansayat komiti ki jongki bakide penduk mador bakidi ban maham ki sendam bakim disu ban padon kam ya ritin pansayat komiti nomor ba kumno kila ban sen pansayat hak jaka baladon pa ka rosno kadis konsil kadi ban sim somo tu dakaba pet na tikot khubor ki bami kam don kam ban hab ban komplain kadi ban sim somo tu ban ada kadis konsil kam sim somo tu nak lian jongi ki kan atli gunhun insa komplain persya ya gini ki bru ki ba padon kam ya ritin pansayat hak tu ka jaka ti kumba pitip bat kumba POE ba kiladon ki riusim kabu ki ba persyang ban communalize ya kani ke isu ki ba pen kala ya kani ke isu kum ke isu ke jing pher jai pen riu ki ba pen kala ya kani kum ke isu ha pedeng jong ki jai pen riu sik bat ki jai pen riu no trep ni pen rem ya kini ki briu bat kham tam ya kini ki kun hun sing ki ba wan na ki wei jaka bat ki kentin ki ba maki keren kita mat yong kata ya kini ke jingi ki be no ye gitu ki briu na tu jaka hadu menta ku mangi ong ba ka jing dawa jong ka jem briu no tren ban wengi ki kam dei na ka jinga smo pher jem briu hari ka dei namta ka jing kelut ke surok ka dei namta ka jing bit e biang jong barok ki briu kini ke jaka ti kini ki kan hun seng kham tam e kata United Sikh Organization bi ong ye ki bakim de banwan tukular than ye kane kam sem ladon kanu ka jing leben kam sem ladon kanu ke jing sya pan snam jong kita ke jai menrusik hanre de ki jai menrusik la ne de ni ki panjabi la ne de ki kharpoi wir ki basyong ha tu jaka ki basyo ki badat ya ki khnarit na ka jai menru jongi kat kata kan hun ke bala affiliate di hapo UNO hatu kam ilong bi ban ong bakiwan nadu na rithor ayure ra bakin wan yada yakin nong syo nong dat kataru yaki kena ki berit keberang khatsan lan nyosnem lan ni taki juvenile til pareng imsung yahab ka jingwan tuklar ka jongki yekne kam bat ni dawana ki bakim di wan tuklar kani gadi kaming kam sem jongka mekhlia bat kim di wan tuklar ni penremru itu ki commission ki bopher ki ba sedang bentik organisasi dan sedang bensim kam yang kini akan nongkin ke bumi hapi rem dan utau minority ubasya le ben yang kini jaka ke jongi buat kini ke jaka kumbangi ong ba gidawa ban kem yang kini gibreu gidawa ban weng yakin na kini ke jaka na mabli ngikwa ban wara ki development bopher hak ki area na mabli katu gedi ka commercial area ke babi yang tham ban seng ki kam ki jam ki bubun te kim dei ban communalize kini ke isu kim dei ban sya yalam bakalai kini ke isu hak jingpet jongi ngi ikumba kini ki ngi ikumba ka minority commission ngi ikumba ka government jo Punjab dan ni KMLA na po Punjab bat kini United Sikh Organization ki sya yalam bakla kini ki poiwir basyong na tu jaka kini ki poiwir ki basyong ha tu jaka ki kamai jakpo lani ki kamai de ki lap ki putit na ka tu jaka ya kaying jongki kumang iong yo jingtip ba ki pankala kum kita ki jaka buktiar dan ki kudam ya ke bagi sim bisa ki pankala yang tu ki jaka kum ki jaka le kamoria ba ki kam ngohot om baro redon ka tu ne
ki balik kita ki khayi bi an yang tu jaka bat kini ki sungthu biang-biang bala de ki haban mi no nakatu jaka kin sadu no ya borok kini ki jingyo lum pisang ke jongki weila ni arngut kin tre po municipal henry borok kini khayi yang tu bat kuma PUE haki press statement jong kinong di jhur jong kinong di do haki ni kisngi kolong ba om tang kata kile ru ya ki kam pentrim bat ki kam tu kam thim nang tu jaka ti kini ki poiwir ki bosyong tu jaka ki don ka economic vested interest ki don ka jing yo nong ka platang ka jong ki bat ban yada na ka jing chabe ka jong ki lese ki spread ya ki khubor ki balamler sya ka minority commission ki spread ki khubor ki balamler sya ki wei khnang ba kin yo ya ka jing yo ya rap hanre ha ka jing sya kalong ba kimlong ni ru kalong ru ba bakala la da maki ki kam trai tu jaka namar ku mangitip ba hadu minta ka jing long trai tu jaka ka dei hi ha u khasi khara ka dei hi ha ki kur ki jat ka dei hi ha ka hima ka jong ka jet ndri jungi kam sham ladon kam no ka ba ba kala di ka khando jungki bat kan long ka ba ithamula ya ki banwan tuklar ya ki jiglong trai ka jong ka jet ndri jungi halor khando ka siap ka jungi ti ki don ru ki wei ki pardo par snam ki jungi ki bala persiang ban phia ya ka jet ndri jungi nam ta kan ni ka isu ngadon ngai ba ki don ki nong tho ki ba yo bai khau khun dak ba bala ya ladi bat ki barjala don ki briu ki batho akot khubor ki bai got khubor hana ba bali kita ki nong west bali kita ki nong bhoi bali kita ki nong south west kasihil bali kita ki nong molai ki wan ban yakhi ha tu jaka ye ki seng bahlang sik ki boong ba ki sik na borok ko wi ka parthei ki kloi ye ka wan ban pen tikna ba kata ki jek ndru harijan kim sabe nang tu kim ong ei lada ta kisik kila ban wan na kalen ka parthei ban yada ya ka ta kisik kan yu ta unong makorat kan yu no ston ya ka ban wan ban ya teliba ka jep ndriu ban be ekin tu ikarpat aki bakinam desu banang phia ya ka jep ndriu jongi ikarpat aki kam desu ban ong ba bali tang ta long ta bali to nong west bali tong inga su ba kadi ki jingkren kilong ki ba ketamat yong ya kari ba kajam tu berkui kuma PUE ba sarkar minta kadang don ya kata magisterial inquiry kadang thokit banlak mano badan keti ya kata kam ti bali gini ki berupat ki balan start ki balik batib bu tau don hanta atau maki ki don lang hanta jaka baja tilo don lang maki ru di ban kem ya ki tenat kadang kumong ngimdei su badang pia ya kari ba kajam ndru bu tau nang west utau nang ei kani gede ke isu jong kajam ndru no trep nyoskum ki pajba aba ki ki atu ki por ki klem la ken ude na ka chaka yu na than yu ki teli boro tingi dei ban ye ne ka jing teli ban ka pat ki hibru kim dei su badang pia khongrai la ne bia khongrai ya jing teli kajam ndru ki dong ki than hi boro koi